Bun kibakli balai bau Angel Di Maria umelekai show haka FIFA World Cup mentau snem arajar penreu. Kawai ne kecing keli kebabun kipai ba kidang keli syapang ke Argentina bat ka FIFA World Cup mentau snem arajar penreu. Haka ba wei ne ki klur ba ponam jong ke Argentina don bentasyu ka World Cup mentau snem arajar penreu. Bun kino Christian ki snolingo namar ki snem ki baladam ka kerteng jong Di Maria ka judon ha ki cilakai ki ba hetam ha ka kanhon jong ke Argentina. Hendrai mentah haba ki pajba ki pen ya ka cingya linti jong ke Argentina syaka World Cup mentau snem arajar penreu ka kerteng ju kam don show te ka e kadau hato syaweng na ka tim hato kur chung kwa show ya u ne ka dei namar karai chu hi ka jing shisha ka baningkong e kalong bau Di Maria syama syabe na ka tim Argentina kane ka dei ka benta ka babon ki pajba ki sngutu bakla dei bak Argentina kala ong ba la show banelekai dei ru ba kur chula kenta ju namar ka jing lekai chu ha ka jing shisha Di Maria hi ularai ban penkut no ya ka jingya linti jung bat ka national team hadin ka Copa America jong snem arajar psau ula sngo ba kapor kalapoi ba ailat no ya ki badang khamsamla ban wana simenta ha ka jilekai jong ka Argentina kane karai kam dei ka basuk Di Maria ulalekai bat ka Argentina labon teligi snem ulayai ling ba ki jing bat ki jing job ki bakrau ulayo iya ki por bak Argentina karem ha ki final ndai ulayai ne bat ka tim ulayai ring karu bat ki parlok chung bat hadin bun snem ka Argentina kelas tang menjob yang ki trofi ke bakam krau kum ta haba urai ban sange kane kam dei tang ka jing mino jong wei player ndai kalong kum ka jing kut no jong ka wei ka benta ka bakrau ha ka history jong ka Argentina ka jing elekai ka bakhado jong Di Maria bat ka Argentina kalong ha ka Copa America jong snem arajar psau haka final Persia ika Colombia kane ka lekai kalong ka bakerpang namar ulada pentip lupa bahaden kane om lekai show hak Argentina don ki pajba ki batip padon ro ki bomtim ba kane ka de ka lekai ka bakhado jung kumta ka lekai ka baki pajba ki pen da ka ik ka bakerpang haka te ka final Di Maria ulai lekai bha ulai leru da ka bor hado ka benta ka bakhado jong ka lekai haka bakut ke Argentina kelala ban job ya ke Colombia da iwe lanot gol bat kelara ro ya ke Copa America ka jing job jong Argentina kala penlong yo Di Maria panlong ke basngu tenat bha pen kot ya ke karier internasional jung da ka barak biang ya ke trofi bun ki player ki bayo kum kane ke jing penkot ke bakerpang ladangi pai sya ka jingya linti jong Di Maria ngilak ban suthu balik ki pajpa kidang keli syapang jung ulai lekai hasau teleki FIFA World Cup arajar sipau arajar khatsau arajar khatpra pat arajar puar kane kapan ba ulong urang lekai jong Argentina da kapor ka bajrong bha ulayo ya ka chinya linti jong Argentina hakipor ki babon bat ka chinya kendo jing hendrai ulayai teng ban ai ka babhatam na ka bentakari ka World Cup jong snem arajar khatsau kalong ka we ni ki benta ka babon ki pajba ki kan mau bha ka Argentina kelapoi ke final hendrai kelarem Persia ika Germany kadai ke jingrem ke bapen sungsi ya kino Christian jong ke Argentina hendrai wat hadin ke jingrem Di Maria bat ki perlok ju kim syam sange kilayai tre sitom bat yai persang banon rabiang ya ke Argentina syaka benta ke bakrau tam jong ke football ha ke perthai hadin bun snem jong ke jing persang kelawan ha ke Copa America jong snem arajar puai ha kata ke final Persia ke Brazil Di Maria ulah tap ke kul ke bakungsan bha ke Argentina kala job da iwe lanot kul bat kene ke trofi kalong ke bakerpang namar kala penkut ya ke jing job bat khuru ke trofi ke bala bun snem hakum kene ke por bun ki pajba ke stang ban pe Di Maria tang kumu player ubabha hendrai kumu player ubala ban mi ha ki lekai ke bahetam ka jing ya linti jung kelanang kampau nam haka finalissima jong snem arajar puar haka bak Argentina kala job ya ke Itali Di Maria ula pen ibiang bawatla ulanang kamrang ba hak arta penban ka jing lekai jung kadang don ka jing per hendrai ka benta ka bakrau tam jung kelawan haka FIFA World Cup jong snem arajar puar hakatar ki pajba ki ba eje ke football hakeleng ka perthai ken la ban klet ya ke final jong Argentina Persia ke France
kane kecing lekai kelalong kawai ni kecing lekai final kabakrau tam hak history jong ka World Cup. Hakate kecing lekai Udi Maria ula don bentah kabakung sanpha ula penbor ya kecing lekai jong Argentina bat ula tepro ikakul hakabakut ke Argentina kala job bat kelara ika FIFA World Cup. Kane kalong kecing yo 6 kabau Udi Maria ula up da Bundesnem ulai lekai ki World Cup tiba mensua ulai UI ke Argentina kapoi seki final ndai kamla banra trofi ndai Qatar jo snem arajar puar kacing persyang juu pat ki perlok kalapen urlong ula kelalong World Cup champion bat kane kalong kawai ni kecing 6 kabakrau tam haka karier juu mentah habangi page seka World Cup jong snem arajar punriu ki pajba kidang kuak bonwan pai don kinong kersan ki baperkhan banamar udangla banyalekai ki klub balaipat umla banyalekai na kabanta kari Argentina kane kecingkeli kalong kabaki pajba ki kuak bantip hendengi de ban kenmau bakarai chung ban sange na ka national team kade karai ka baulasim hadin kecing perkhat ka basani bha Udi Maria uladep ai kabanta ka bahatam ya ka Argentina ulai lekai bun ki turnamen bat ula ai kamet per kecing mut chung na ka banta kari haka football omla ban yaya lekai haki cikun ki bahe ndai kapor kanwan haka baki player ki bai lekai la bun telikisnem ki hapan ajaka sia ki klor ki barang thmai kane ka deiru ka banta ka bapen sotenan sapang Argentina jong ka World Cup mentau snem arajar penriu ka tim menta ka hapan ya saprang klem wei ni ki player ubakong santam jong ka generation ka blara ka World Cup ki player thmai ken hapan sim ka cingkit kli ken hapru ban pen i bak Argentina kala ban yakun klem klor barem la pun snem Henry Wadlau Di Maria don syu ka squad ka jingyo benta jung kadang sa kinong kersan kenakan mau ki kol jung ka Copa America jong snem arajar poi ken mauro ya ka cilakai jung ka finalissima bat ken mauro ya ki kol bat ki cilakai ka bab hatam jung ka World Cup final jong snem arajar puar kane kalong ka daw balai bo Di Maria ulong weni ki player ubakar pangtam ka cingalinti jong Argentina ka cilakai ka bakhatu jung ka Copa America jong snem arajar psau kalapan iru baularai ban me kapor ka bosngau bakalong ka babiang haka bakut ulayo ban ai khublei ki pajba ya ki parlok bat ya ka national team ka baulele kai labun klikisnem ka jing meno ju kamde ka jing ram handai da ka jing jom lada pidang kali balai bau Angel Di Maria don syu ka FIFA World Cup ndo snem arajar punriu ka jubab ka bakong santam kalong ka basai uhi ularai beritayat na Argentina national team hadin ke Copa America jong snem arajar psau om dei bo shabe om dei bo shaweng namar ka cingle kai snew bat om deiru namar ka Argentina kam kwa syo yu kade ka rai chung ubat penkot ya ka cingalinti pan ailat se ki barang kham samla ki jingrem ki jingjom bat ki trofi ki bahe namar kata wat lada ki pajba ki susi bakim yu issue yu Di Maria haka FIFA World Cup mendau snem arajar punriu hendai ka kerteng ju kan sa ka history jong Argentina ulai lekai hasau teliki World Cup ula job ke Copa America ula job ke finalissima bat ka bakrau tam ula yo banra ka FIFA World Cup jong snem arajar puar